ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Menteri Rangba du Jongkari Bangladesh. Kabalahab ban pet krano nalaka jongkari namar ka jingsha penkhalam jubor ka sorkar jongka. Ka Sheikh Hasina kalapan pau ka jingsong ukhya ya ka jinglong jingman jongka Bangladesh menta. Ha ka baki nong rap ki nong belasngi bat baro ki don hapdeng ka khemkhat namar ka jingduk tasam ka balawan lingshop hakari Bangladesh nadu ba ka sorkar jongka kalasha penkhalam. Kalau ong ba menta bun ki karkhana kilakhang bat bun ki silam trikam kilasha luti bat kila kala depay bat da ki million ngot kibrio kila duno ya ka kam ka jam jongki bat wat hakapor baraki ya ka idru bun ki bamyo tulop bat ki bamyo bainong. Kalau ong balada ki keren ya kata kisah siat yap ha kitu ki sipai simen jongno re jongno ki badai ki nong ya sela ban penkhalam ya ka sorkar jongka bat bun menta kila dekat juboru ya ka jingim. Namar ka jing sosat palat ya ka jingduk jingkordet bakila syam ha ka jingem. Henrei watla kat kita ki jinge ki baki nong Bangladesh ki yakundu. Ka Sheikh Hasina kalaong ba kimdai bandu jingkermen. Namar ba ka parti jongka ka Awami League padang yakun ban pelat yaki na kini ki eki baro bat sisin kasi. Kin sayo Biang ya kitu ki Aïom Ksiar ki bakila mat baro sikata hapo ka jingsenchar jongka. Kala penkod da ka baong ngenwan rabiang ya kitu ki Aïom Ksiar ki Aïom rupa ki ba philamat barosh kata.